Wala kala jong ki election MLA ha kasnam arajar arpulai kala sedang banbe ha keleng ki benta ke Zila Meghalaya. Hendrai ka bagi pajba ki pai kemat bat ki keren bhamenta. Kadai ya ke North Shillong constituency. Kamtam ha babun kala bena ba laingut ki hek sarkar ki berangdon ha kakam menta. Kila penkre banekoni ki election MLA nagani ka constituency. Gani kejing sapriang ki khana kamshum lakut tang ha kejing ya keren ha pedang kinong shong ha gani ka constituency. Ndrai kala sapriang ru ubat ke social media ba u executive engineer ke PWD ubat ransom sutunga unia konik election MLA na kaseng NPP. Katba u Inspector General of Prisons uba MH Kharkrang bat u DHSMI u Dr. Aman Waru kidani kejing temu bani konik election MLA na ke North Shillong constituency persya u MLA uba menta uba Adelbert Nongrum. Uba ransom sutunga ulapan pau bagadai ke besisha bu unia konik election MLA na kaseng NPP. Bat ula debru ban pa ekjing tho syakatnat PWD ban shim daka voluntary retirement scheme. Bat unjam no daka weipat kebenta ban ajing syakri yakipat ba lengba ka kamsan perthai. Hendrai nakaliang uba MH Kharkrang bat u Dr. Amanwar kem shim latre satya banekran bat u PCN ban pensyai AA halor kene kejing sapriang ki kubor. Laga dai tang kaham saya ne ke besisha bakitmu banekon ya ka election MLA. Họ ya kabede bakane ka benta kejing kenok moh bang pen kenya ka service rule ho nomor don ki buon ki pam tip ya ka jing shisha henry haka badai bakane ka benta nakaliang jonga shwa kane ka program isa ngahi ngadap ban ai lani ban apply ya ka BRS kata ka di haka nyu tarik jong nu nai balai arpo ti bat kadau ka bangap airu haganika application ke jonga kadai be panganyo manishim benta hakbedi baganika political activity jonga kata kadai ka bangakwa banong ipi namar nga smut hu hi ba kibabun kin kenno namar kim tip ya ka jing sisa lese te Henry nakaliang ka jonga shwa pangan lit sakmat te ngalak pengkret lupai ladi pat kajing penbana hiru kajing sha ngamde panghap penbana bat hoai ngan ong ba kan sa poi ka por pangan hap penbana hi amar pangadon kani kajing temu mania sakmat ha kabidei ba kani ka benta songkok ba pidang bon bagi senam bapindang beteng kumtau nong teri sarkar kai wa prong pi sai ban om ban rai no bani khon ya election na ban ban no khon ka kam san persai wa la pidang bon kita kisnam hawat ka jing trei ka jonga kumu officer kadang don kumba sansnem tam ye tenrei hagani ka kenti kapelong yang bangan sim ya karai ban sim no ya ka BRS ban ya khun no ya ka election hanu arpo arpulai namar nga smuthu ba kani ka benta kadai ka benta jong kajing sakri khamtam ya kani ka constituency hangni mat kum juro ya kari ba kajat benriu te habang adon hangni kum executive engineer ro kadai kajing sakri Henry ngakwa ban syakri khamha yo pajba jongani ka constituency barro ya kari bat kajat benrio namar ngi baki babun ki bangi ngila ban le ladangi don hakani ka san perthai khamtam hakbidei bat ki an ki baper ki polisi ki baper ka bangi ki bila se ki bala don ke jingtip ha ki babun ki liang ngidon kam banisim benta tina kaliang ke jonga masko ban ong ba watla ke jing tre ke jonga kum UEE kanang bun snam Henry kaniru kade ke jing khot ban leit se kata ke jing syakri ka baki wei ki let's say ki perlok ki bedon kan konsumsi ki don kam aduh kan saya bilang confident man job ya election dah ba
ino ya taka san senam dan rus senam ko bidang don ya kata kalat kong sakri komo engineer pro plong pi ban rai man oman ino ya taka kam engineer ban sedang no ban ya kam politik sama ni khon ke election Hagbidai bukan ke benta ban long confident. Nomor kiki bero kidi kijing penian kijong blay. Nomor ban mi syakmat. Haba pimi syakmat ban rai ban sim ya kene karai. Kadai kiki ka ba pihap ban sotho. Bakane kadai kamon kajong blay. But mday tangkat taru Henry kadai ru kajing ai man sim kajing sotho jing mod na ying na sem. But nasionong na thao. But ngakerben skem hi nomor hasisin mangla don kani kajing syania kamtam oblay but kibaying wasem kiparlok prajor but kajing trishtom ngakerben skem hi bangin la ban poy syakathau